Shugor nakaslem jong unong san Hima. Kajingeki kabami hapaning kisengnya akali ha kajela Assam, Bad Meghalaya kala nangkiu, hadien baka motor, parivan, sewa karmi, sanmil lita, macha Assam. Kala penbenaman pensange no pura ya kajingkiu kali Shah Meghalaya, nadu ka khatratri unailur arhaja pusan. Ka Mpssm, kade ka kinhuan jangki try kali bat kinongnya kali ha Assam ki bakin thop iki kali tourist desire. Sumo, Innova, Traveller, bat Kjeh, ki bus night, bat day super, ki truck, bat ki tanker, kalapan pau ya kajing persya ka bajur ya kajing dawa jangka all Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association, man khangla diki kali bala register shabar ka jela, kham tam na Assam, ban rung shiki jaka jangok kai ha Meghalaya. Kaseng na Assam, kaong bakani kajing dawa kam don nongrim, namar ki kali tourist na Assam, kila don ya ke 3 state permit. Kiba kentop ya ke jela Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, bat Katto-Katne ru, kidon ya ki kali All India Tourist Permit. Kiba no senyang ru, da ka bai khajna ka bakrao shaka sorkar Meghalaya. Watla ka jingtip lapha shaka sorkar Meghalaya na du ka khandai bat khat san tarik unailur, da ka TTAA, bat TOAA, halor ka jingeki jongka AKMTTA, haka khandru tarik. Hinrei ki nongnya kali na Assam ki ong bamenta ki kali Assam, ki lasdang ban khanglat ban pinwit, ha ki jaka jongokai, kabalakta jur ya ki nongwan jongokai. Ha ka kerwo ka Mpssm, kala ong balada ka jing khanglat kadang beteng, ki kali Assam, kin Mpssm la pinkiushu ya ki nongwan jongokai, Tang Shah ISBT Shillong, lani sha ki hotel ki ba ki labo karpang. Kakenhun kalapan benaru ya ka jingeki da ka total non-cooperation na do san bajemin step ha ka khat fratrik unailur kabamut ba omdan shu ki kali tourist Assam ki balet shaki benta jong ka jela Meghalaya ka jingeki komkani ka Mpssm ka kentat kala ban khta ru ya ki nongnya kali na ka jela Meghalaya ki bashim ya ki nongwan jingok kai na ka ling sun goti bat station rel kani kanwan ra kajing hiar bat kajing du ya kajing wan ya kinong jengok kai bat kan kta jur ya ki pat ba ki batre hakakam khayi kum ki hotel homestay restaurant dukan nong di madan petrol pump toll gate bat ki jaka set kali kaken hun kala ong ru ba bun ki booking ki bala Pynduh no na ki nong wan jengok kai bat lada kajing dawa jong ka AKMTTA kadang beteng ki nong wan jengok kai kin sedang ban penkela ya ki jaka sa bat kin jit ya ki wei ki jaka kum ka Arunachal Pradesh Nagaland Uttarakhand Himachal Pradesh, Bhutan, bat le Ladakh. Kakam jengok kai, kam day jong ka wei ka kanhun, henrei ka day jong baro, ki batreshtom na do ki hotel, homestay, guide, tour operator, restaurant, ki try dukan, bat kinong day madan, na do barnihat, hadu dauki, jawai, sora, shillong, bat ki wei. Omla ban Pynduh no ya karoi kapar tang namar ki Katto-Katne ki bakwa Shah Pynleh Kjeh. Loong ka Mpssm ha ka karwo.